Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka step ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 116, ka dkhot kaba 12. Ki kyntien kiba ong, ngan ai pat aïu ha U Trai, namar ki jingleh bha jong u baroh ïa nga. Kane ka long ka jingkylli jong u nongrwai Salm sha U Blei. Bad ka jingkylli kaba u pynsngew sha baroh kiba lah ban ïohsngew. Kata ka long, aïu ngan ai ha U Trai, namar ki jingleh bha jong u baroh. Nga ngeit skhem kaba pynlong ïa u ba un buh ïa kane ka jingkylli ka dei na ka daw ba u la puson ïa ka jingbha ka jong U Blei. Bad la shisha ngi shakri ïa U Blei uba bha. Hynrei bunsien kawei kaba sniew kaba wan jia ha ka jingim ka jong ngi ka la kah noh ïa kiba bun hajar tylli ki jingleh bha kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha kane ka sngi kwah ban pynkynmaw ïa phi, U Blei u long uba bha. U la leh shibun ki kam kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ka jingbha ka jong U Blei ka long ïa baroh ki briew. Ym tang ïa u bahok, hynrei wat ïa u bymhok. Briew ba ïaid beit bad u briew bym ïaid beit. U briew ba sheptieng ïa U Blei, wat u briew u bym sheptieng ïa U Blei. Phin ïohi ka jingbha ka jong U Blei ki kham bun ban ïa kaei kaba sniew kaba jia ha kane ka pyrthei. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba bun ki briew ki nang tang ïa ka ban pan, hynrei kim nang ban ai khublei. Don napdeng jong ngi pat ngi nang ban ainguh ïa U Blei tang ïa kaei kaba ngi la ïoh hadien ba ngi la pan. Hynrei ki don shibun kiei kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi kiba ngim shym la pan, hynrei U Blei u ai ïa ngi. U Blei u tip ïa ka jingdonkam ka jong ngi bad u la ai ïa ngi. Kum ka nuksa, U Blei u ai ïa ngi ka lyer ba ngin ring ban pynhiar mynsiem. Ngim shym la pan ba U Blei un ai ïa ngi ka lyer naduh ba ngi la sdang ïa ka ban ring ban pynhiar mynsiem ha kane ka sla pyrthei. U Blei u la pyndap ïa ngi da ka lyer ha kaba ngim donkam ban siew ei ei ruh em. U Blei u ai ïa ngi u slap, u ai ïa ngi ka um ba ngin dih. Ngim shym la pan ïa kata. U Blei u ai ïa ngi ki jhur, ki jhep, ka doh, ki jingbam kiba bun jait, ha kaba U Blei u la ai, wat haba ngim shym la pan, hashwa ba ngin pan U Blei u la ai. Bad wat ka jingring ban pynhiar mynsiem, u klongsnam uba tied ha ka met ka jong ngi ruh, um shym la sangeh naduh ba la kha ïa ngi, naduh ba ngi don ha ka kpoh ka kmie. Kat haduh kane ka khyllipmat kaba mynta kaba phi shahshkor ïa kane ka jingpuson, klongsnam jong phi um shym la sangeh ban tied. Phim shym la pan, hynrei pynban U Blei u la leh ïa kiei kiei kiba bha. Ki thied snam ki jong phi ki tuid baroh kawei ka met. Phim pyrkhat bad bunsien phim kynmaw. Ba kata ka dei ka jinglong briew. Dei ka long kaba dei ïa ngi ba ha kane ka sngi ngin kynmaw ïa ki jingleh bha ka jong U Blei. Bad da shisha lada ngin ñiew ïa ki jingleh bha ka jong U Blei, ki kham bun ban ïa u shyiap ha ka duriaw. Te dei na kata ka daw ka dei ïa ngi ïa kaba ngin puson shaphang ka jingbha ka jong U Blei. Lada phi don hapdeng ka jingeh, wat nym peit tang sha ka jingeh, peit sha ka jingbha ka jong U Blei. Ka daw ba phi dang lah ban im wat hapdeng jong ka jingeh, ka daw kaba phi lah ban ïaid shaphrang wat hapdeng jong ka jingïaleh, kata ruh ka dei ka jingleh bha ka jong U Blei, kaba U Blei u la ai ka jingaiei ha ka jingim ka jong phi. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin kynmaw ba ngin shakri ïa U Blei uba bha. Bad ym tang ba ngin kynmaw ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba bha, ka dei ruh ïa ngi ba ngin pyrkhat kumba u nongrwai Salm u pyrkhat, aïu pat ngan ai sha U Blei namar ki jingleh bha ka jong u. Nga ngeit skhem ba haba U Blei u leh bha ïa ka jingim ka jong ngi, u kwah ïa ngi ba ngin ïohi katno u long uba bha ha ka jingim ka jong ngi. Katno u long uba dap da ka jingisynei, ka jingaiei, bad ka jingisynei ka jong U Blei ka thymmai man la ka step, katno u long uba khraw la shisha ha ka jingïeit. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin puson ïa ka jingbha ka jong U Blei, ba nga ngeit skhem lada ngin puson bha ïa ka jingbha ka jong U Blei, ngin ñiew ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ngin ñiew ter ter ïa ki, ngin shem ba da shisha kam dei hok ïa ngi ba ngin nang pan lane dawa ei ei na U Blei. Wat lada kam long kaba bakla ïa ngi ba ngin pan na U Blei, hynrei lada ngi pyrkhat ïa ka jingbha ka jong U Blei, sa kaei pat ngin dang dawa? Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ha ngi ba ka jingainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh ka long kaba dei bad ka long ruh ka mon ka jong U Blei. Te ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin ainguh ïa U Blei namar ka jingbha ka jong u. Bad lada phin kylli kane ka jingkylli pat, aïu ngan ai lane ngan siew kylliang ïa ka jingbha ka jong U Blei? U Blei um shym la pan ei ei na ngi, lane um shym la phah siew kylliang ei ei na ngi. Hynrei kaei kaba ngi donkam ban leh ka long, to ngin pynsngewbha ïa u. Namar ka jingpynsngewbha ïa U Blei, ka jingleh ïa ka mon ka jong u, ka jingïaineh, ka jingïaishah hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba bun jait, ka jingainguh, ka jingïaroh, ka jingmane, ka long da shisha kaba U Blei u khmih lynti bad u shem sngewbha eh lada ngi ai da ka dohnud jong ngi baroh. Te dei na kata ka daw, lada la buh ïa kane ka jingkylli ha khmat jong ngi, kaei ngin ai sha U Blei namar ka jingleh bha jong u? To ngin ai sha u ïa ka jingim, to ngin ai sha u ïa kaei kaba ngi lah ban ai, namar ngin ym lah da lei lei ruh ban siew kylliang ïa ka jingbha ka jong U Blei, bad ym don thylliej ruh ban batai haduh katno ka dei ïa ngi ïa kaba ngin sngewnguh ïa u. Dei na kata ka daw U Blei u kwah ïa ka dohnud ka jong ngi. Ki kyntien ruh kim lah ban biang shuh ïa ka ban siew kylliang ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin ai ka dohnud ka jong ngi baroh. Ka dei ïa ngi kaba ngin ai ka jingshaniah kaba pura ha une U Blei uba bha, U Blei uba dap da ka jingisynei. To ngin shaniah ha U Trai ha kane ka sngi baroh kawei. To ngin ainguh ïa U Trai ha kane ka sngi baroh kawei. To ngin phai khmat sha u, ban peit sha u kum u nongpynlong, u nongpynjanai, U Blei uba dang shong halor ka khet bad uba synshar ïa kiei kiei baroh. To ngin ngeit ha u bad ngin pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.